Kubor na Khlem jong unong san Hima. Hadien ka Jingsiew iling bakilat patay kubor, halor ka jingbam dan driver banya ya ka ambulance, lani ka 108 apa Makarwat, Southwest Khasi Hills District. Nakabanta ban kit ya kemet, jong baklat na ka Khlem COVID kat kendai, nakasnaw nang lang, min hakalay puwi tere jumang aljar puwi. Nakaliang kaseng ka penpaw ka jing ngodiaw, halor ka ni. Bat kum kaseng ka kwa ban pentip, baki Dkhot jong kaseng banta, kilalong ki Kloi ban mi syakmat. Haki bakum kini ki cab, ba dan driver, banya iki kali ambulance bat 108. Nakaliang samna forward man nang ram, President KSU Southwest Khasi Hills District, ula ong bakaseng, kalaya jing tip, badan apeng ki driver ambulance, ki biyo positif, dan apeng ki bahap syang quarantine, badan ru ki bidang lead duty, syakarini kor. Kumta kaseng kamkwa ban kentho ya ka jingtri kam kinong tray kakot kakya ha ka district namar ngilai I bakatnat kakot kakya ha ka district kadang duna palat ha ka liang kinong tray panen jor bar kiwe ki district kini ki jalong namar ka jingle bam patio jo ka sarkar ya ka Southwest Khasi Hills District bat kum kaseng ni kwa bat ong ka sarkar ka ha ban chim jikit kli alor ka ne ulo ang ru bakaseng kam kwa ban kran bun ktin hindai kan ai ki chakriya ki pat ba kadang ka than ban ka jet bin riu da ku bangin long ki blak loi ban mi chakmat ban pa iki volunteers ka seng ban Ñiah ya ka 108 lani ka ambulance na kamta ban kit iginong pang covid kat kendai newat Lada kidan ki kap bakadan ka jingyap ru Lada ja bam dan driver ban Ñiah shushu ka seng ne ka sngi kum shibanta ban MCM ki south likishnang lana senyang ka PPE syakinang ilam jong ka snang mountain Maulang wir nong lang bat jashar.